kung ba PUI menta ka step jong ka arterik hang ne hopo mo kuruat ki kali kilas dangnya poi na menta kibawan ban Krisyan ni ka jingrung NPP jong uba Renekton UMLA jong kane ka mo kuruat se ka jingkre menta kalalong shat sa sipang ngatherai ki kali kilat dap hi na mare ya kabai kali ruh la light free ki nong wan simentah kane ka jingyalang sengap ka music kane kadai ka darah balak sena kerpang balak penlut kenang na kementah kane ka sengi ba kane ka por saya don lang ru ta i deputy chief minister pan pediang sobhai ka jingrung NPP jong UMLA jong kane ka mogorwan te ingin ya pej long kumno kane ka darah ka bahe te parlo kwat ngoi nomar ka kamera footage kamlong ka babiang kamlong stable baik kadara kebahe bah kebajerong la ridik nang pun lain